Yeah, I'm leaving. You're late. Don't just live life, maxify it. Ban pentelon ni skim Kampen Roy jangka Khasi Hills Autonomous District Council. Mariakut ki election MLA, ka Executive Committee jangka Khasi Hills Autonomous District Council ha ka khatsan tarik mentau leber arhajar arpulai. Kala syong jingyalang ha ka ba ka Executive Committee kelarai ban platno ya ki skim ki balayo na do syua ke election jangka snem arhajar arpulai. Hadin ke jingyalang ka kenhuan jangka Executive Committee jangka KHADC. Habakiran kinong Patai Kubor Chief Executive Member ubat Titas Starwell Khan ulitho bagi Executive Committee hak ni kesngi kelarai ban penteri kamno yaki Kampen Roy jangki MDC scheme kibawan na ka tight scheme kabag pisah ka don kat praklur tengka. Kabag District Council kelayot na do syua ban penelong yaki election MLA arhajar arpulai. Kabag amla ban penteri hak kapor badang yaj kajing penkre yaki election namar badang trekam ka Model Code of Conduct. Kajing yalang hak ni kesni karai ru banit ikendo ek sarkar jela ban kerpat ban bot din lem ya ka untight scheme kabade ban yo na sarkar peneng kaba kot kepisa komba sau phau hado san phau klur tengka jong kasnam arhajar arpuwei arhajar arpuar bad arhajar arpuar arhajar arpulai kiweide kimat kibak Executive Committee jong ka KHADC kalai kran hak ni kesni kedai ru halor ka clan bill ban kerpat ek sarkar bagan ajing mut yulat kejela baun aino kejing menjur bat kaba khaddo kamat kedai halor kejing pan bor na ke sarkar ban ai ke ikhtiar syaka KHADC ban ai scheduled tribe certificate payade bat ka report jong ka select committee ru ban pen kentui ka select committee ban pen kloi ha bijing dei bat ka ka inheritance bill ka bangin sarak biang ha ni ka next session ka banwan na ta ka jing pen kre ya ka full budget jong ka district council namar bahaka ni ka last session ngi wan ra tangi ka board of account te ka ni ka session ka banwan ngi wan ra ka full budget te ka di ka jing pen kre ru na ka penta ka full budget te kidon ru ki issue ya ka ba ngin sa le ya kendu ya i deputy chief minister i babat ya ka DCA ba perstun ha ka ni ka tayo ka banwan lengkat ba chief minister bangin ya kendu kidon ki katu ni ki issue ki bangi kwa panikren ba sarkar ka basa manta ka don tang jong ka tight scheme ka balong kumba khat praklur ka bangi dang yo hadin jong ka syua ka election ya ka bangi kampat la ban implement tengin implement menta tenang tangi hab ya keren ru ba sarkar ka jing dei ba ka health scheme ka jungi kanang bangin yo ban petrekam no ya ka scheme kum ka clan bill menta ka ba kampat pha sa gubernur pedang don po DCA ban per state no ya ka jing pha ya ka clan bill nang bangin yo ya ka jing menjor jong ulat nang tang ini keren ru iki isu gi bedai bat ka scheduled tribe certificate mar kumbalong menchwa ka ni ka scheduled tribe certificate ka dei ba isu nang ni po district council te mentang ikwa hiban ya keren ba sarkar ba lakum no ka ni ka isu ka hab hiban ai na po ka district council ha bedai ba ki scheduled tribe certificate ba ju ka por kidon ki city ki correspondent ki bangi haban patch po ministry po Delhi ban yo ya ka on tight scheme jong ka snem arpuwe arpuar arpulai kini ki scheme ki badang sa ki bangi hab yo apo ka ni ka tem